Baning kong ngai ko beli pi baro kibas ngap bat kiba page ini ke program hagar teng buat tiang tam ke jong try jisu bolong nong penem jongi na shemru ini ke benta ka jesing samla jong kasih jentia presiden sinat satngi lingba ke good news tv ya kaban ai ko beli snap thma ya pi baro pangangai scam bau news snap thma no snap ba ai hangi ya ke jingsuk ke jingkmen bat ke jingkermen banginang la ban yo mat chu ya ke jingalam bat ke jingada ke jong ublai wat hapreng shibon ke ya ka bangim la ban tip lane snau thu ya ka bangingen ya kendu limbau news nem ngangai scam ru wala ka jala ni kalong kumno nari to ai bau news nem ubu thamai ulang usnem bangila ban bat scam bat banyai ne ka jingai ke jongi hauta ubadan board baro ubalong ulong suspa ubanyalam ya kalanti ya ke jongi lingba unius nem uthamai haswa bangi ya chakmat ke program ke jongi tungin le au play ke jing tuai niwan hajan jome au play bokpa jongi babneng lingba jone ka por au play ya bakum ka good news tv jongi jesung samla ke bisnat sepni ya kabin yo ya kaban rakhi ya kan ke snem ka thamai au play ke sngi ka baning kong au play ya ka mem la ai hangi John news nem arja arpuwe ngai tamar kata au play ya ka me ai dar mendar kat ba news nem hi bara uwe ko ba mela dar kat ling ba news nem arja arpu wada pleng si bon ki jing ki bangi yo ma au play oi kham tam ling ba kan ka khlam jong nu covid khat kan dai ke blak ta i benta ba pher jo ka em lang salang ke jing em ka ba chimet hai we dei bat ka yo ka kot ka puli ka puthi bat ki benta ba pher jo ka jing em ka jing ki brio ni ngai pat au play ba ma me hi ko ba la dar kat kan ka snam mi ai dar kat su bonus snam u thamai au play yo bangi ngi jam ling ba jo ka sngi ni don ro ne ka por au play kan ka program ka ba kum ka Christian multimedia jong ka jeseng samla ki business sakni ya ka bangin yo ya ka ban rakhi au play na ka bata news na mo thamai isnei na mar kata au play ya ka ba mem dar kat ba ni ka program ka jong ni ka por ba ki benta baro ya ka bangin yo wan pendap kin long ba priang hun hakamat ka khat ki isnei ka jong me sim au play jing duai ka jong ni hagar tang ka jong Jesus Christ ni pan amen han ka por nga sobha pat ban khot yai mis ibapale ben ai ke jong roi kerpang ke jong e Shajan trong miếng awan bilong yaki pasarani trayang atu batska
Giêsu mình xiêm trong ngã cả món tăng và Giêsu tăng và Giêsu tăng và Giêsu mình xiêm trong ngã cả hồn tăng và Giêsu tăng và Giêsu tăng và Giêsu mình xiêm trong ngã cả hồn Kublai sibot nakam ta ka to jing wai ka pla ai ka kuran hangi shapang ka ne ka perthai ka badap tang ji ba ki jing kala ba preng jong kata yam don ne ka lat ya ban wahat ka jing pentengan nri tang ba u jisu u baladangi phai sha u on ai hangi ya ka jing tengan u blai ner kat pat phi ba u blai na pan chai bo ri phi hala ka sngi hak we de ba ni jing wai ka kirpang ya ka phi pla ai Minta tu ini apa ino cakap tian ke jong play. Bangin yo ban sngap ayu ke dan ban keren nakam ta jongi. Habakum ke ni kesngi. Ke bang ya kemen. Habang yo ban jam syau nu nusnem watmai. Ke banta nak tian ke jong play ya ka bangan pule ni ke por kalong. Na ke kitab jong Joshua ke lenong ke balai. Ke dekat ke ban kong ter ke bang kom ni. Tiu Joshua ulak hidang step. Bat kilami na shitem. Bat kila poi sa Jordan mau bat ki khun Israel baro bat kle syong suwa hangta kisah ringkang sesiliang kala jaru anda lalai ski bagirang ba kila yahat ning ba gidara bat kila hukum yo pai ba kida ong haba pio I ya kesendok ke jutang utrai ublai jongpi bat bagiling do kilebi kida ba ya ka om da gumta pinyeng nak jaka jongpi bat penlet hadin jongka Henry penkam paji hapreng jong pi batka komba ar hajar pru daga jeng thau wat wan hajan jongka ba pentep ya galenti da ka ba pinyai na ba pim juya na kani galenti menno ru tiu Joshua ulong hopai ba tepen gentang ya ladi na mala syai utrai unle igi jeng pla hapreng jong pi wa utrai ulong ho Joshua Hagan gasngi ngan sedang ban pen krau ya me hakmat ki Israel baro bakin yo tip bakumba ngaladon ringkat pad Moses kumta ngaladon ringkat bat me kini gilong ki bentan ga kting jong blai ya ga puli ni ga pon tu ngilai au blai ga jing dwai sai sien au blai bok pa jong yu pa pneng ni wan ni ga pai chame ya ban ai ngu me trai na kam ta ni ga pon ya ka bangila iwan pai chukak tien ka bakhu ka chome ho au blai ni pai ni kertiang dien chau news nem arjar apho ngemla kan ba ai ngo yemi ya ka jeng kat ka chome ya ki kam ki ba phla melale halor ka jeng em ka jeng ka simet wa da pedeng jong jing du jing kermen au blai la pat e ban kliap no yo news nem arjar apho pat ban jam pat chau news nem arjar apho we Para kabukum kani kasngi au blai ka balong kasngi ka bening kong jong news nem ni wan hakmat ka khat ka jing isnai ka jong me ban wat au blai ya ka jing don kat ka jong me ya ka jing alam lenti ka jong me kham tam e kabukum kani ka por au blai habang ini ban puson ni ka tin ka bakho ka jong me isnai ya ban krisan bor shakri jong me udan ka banta au blai ya ka ban selok na ka tin ka bakho ka jong me isnai na ka banta jong ilang baro ki ba pet pat kami ini program ya ka mihi au blai men kirku ban men pelah yang au blai bangin la ban wan hajan be hagis ki por baro sim au blai jing duai ji khat pa jongi ha ka tang bre thiang tam ku jong tra ji sungi pa amen ki pram ngai bi baro ngilaya light yo snem arajar arpho ubalong de shau snem uban sa ya history jong kalong breu kaman breu ke jongi hanis la perthai ngila yo mahat yeshibun ki ling bang nu stem hi baro uwe ngila yo sngo yeshibun ki kentien ki bangim ju kham yo sngo koit bat ngim ju kham penan kam koit hagi por ke bo men chua bat ki long ki kentien ya ki ba
Nadu kibriu kibanan hasor pada nong kendong kitip bat kios ngau nakapor syakapor kikentien jong lockdown kikentien jong quarantine kikentien jong social distancing bat kiwi bat kumjuru hagwede ba uni kenyang jengpang uni coronavirus lani covid khat khandai kalong da syaga snem hakabang yo mat ya sibun ke jingjai ya kabang himla ban mudur ban himla ban peipang kalau penlingo ya ke jing siampang ke jing start ke jong briu bat kalau pelong iki babon ban yai ding ba kipor jong jing sausi kipor jong jing khuslai kipor jong jing du jing kermen dan kilong yeng long sam ke hapdeng jo jongi kalau dia banyak lingba, ia kejeng duk no, ia kamai keji. Dan kebelah dia, ia kawan duk no, ia pulih ke putih. Pat kiwai pat kibentah kejeng im, kebagni kum kibriu ngi dan kamala kasui. Rengi ai ngut yo blai. Wala pedang kejeng yak lenti kejongi kebakum kata lingba news nam arajar po. Ngi yo ia kawan keliap no, yo news nam arajar po. Bat ban jam pat syau news nam arajar arpuwei. Pada kum kini kesengi kabang yo ban jam shani usnam upathamai. Ngadon hakan kapor ya wan lam api ya ne khubor snam thamai ya kabala penchong nong rim naga kitab jong Joshua kala nong kabalai kat khot kabasau kaba ong kum ni naba phim ju yat naga ni kalenti menuru kapang jong khubor kalong kalenti kabang empat ju yat kalenti kabang empat juyai hakabangi pai chen ke benta yang melabu kum kanong rem kai thu yangi ke jingja kablaja hakbede bau Joshua ubalong khun jong unon uni usyakri jong ublai ulong bayat sendak ringkat bau Moses baraka bakum kani kapor hadian bau Moses ula klat no ula shem ya ke benta ban shem ya ke jingkit kle hakaban yalam ya ki khon Israel ban poi tiap syakate keri kanan hakaba ule ula kular nakam ta jongki kalau de syaka ka klip ka por hakaba Joshua ushem ya ta jingkit kle lesi kawan hapo jong u kain le bat kamno on le sau pho to ligi snem ngiladep ya kaban yat satang khendiat ya ke bangila ban jam chete siliang jong Jordan bar ka Moses ula ai no ya ta ka benta jong jing sakri bar ka la leit no shau blai Joshua ka kum kene ka por uang bagalong kelenti ka empat jia menuru da si shau Joshua habau kertiang din ban perkat ya ke ke bau bleh ulale ling ba ki sau pau to ligi snem unjen dela dap dak jing sngau scam ba ula ibani alam ya ki khon isa ba kata ka jing sngau scam ke jo golong nama yo i dala ki jong ki khmat ya ke bau bleh ulale phla ke jing em ke jo ha ke jing em ke jong ki khon Israel bleh ulalong urishat ding menmet bat urishat lo menski ubleh ulapan hap ika mana hap deng jong jing kerdu bam ke jong ki hari klam ubleh ulap lat eki ya ka bakila ban jam sesiliang ke duriau basah bat kiwei pat ki jingja eno yo iru ke jong por ya ke jing long jing man jong ki khon Israel bawat haba ubleh ulale cibun kita ki kampla ha ke jing em ke jong ki Nrai maki na kapor syakapor kila lendet na ublai kum unong yalam ubadai ka ban yalam unong yalam ubathamai ban yalam ya ta lenti ka bathamai ka ban pat jia meno udan ka jing sau khia ka ban siem bat ka jing sau pisa ka ban siem bar ka bukum ka ni kapor uai ya ki benta bakum ki kon Israel kum no ngi dei ban le habangi don hakata kalenti ka bathamai ka bompat jia menuru kalong ka jisya ki para bangi be habangi poy ya no ka jaka ka bangi empat jupoi menuru bara bangi lej banwat ya ki perlok ki perjor jongi la ne ka yeng jono kapin ku slai yangi kapin baklalat yangi bangi ya na ka wi galat chaka wi galat bakum ta ter
Bat bon sien ni suyai hajuk syajuk namar bangim tip. Ya ka ying la ni ka caka jong kita ke bangi temu ban lai. Ni persang ban thaulat. Ya ka ban keli ban perthau. Na kinu kerang berkila ban kedoi ke lenti ke jong ni. Hari ni ki por mentah bangi lej jeng lej kinu caka ki bangam 4 Julai dru. Kidon kilat kelenti ya ka bangi ngi persang ban le klang ban tip itu ki caka lengba kini ki Google Map lengba GPS ngi persang ban le kata ndai don ki khep ru bangi baklala nama don ki caka ka bangi mlai ban yo ke network ke babiang bat ngi don hapdeng jong ke jingling hapdeng jong ke pisang kalong kum ju ru ha bangi jam so news nem utmai kalong kejingnya lenti ke batamai om don manu na prenjong phi blayai lingba yo nu snap arajar arpuwe rei baro na prenjongi ngi hab banyai lingba bat kadang long ka sien ka baningkong ya ka bangi dang dei banyai bau Joshua ru habau sim ya ta ka benta ka jong ugum unong ya lam banyai ya ta ka lenti ke 4 Julai ukudau ya kat tu kan ki benta ya ka ba ma bat ki khon Israel kidai ya ka ban le ka baning kong ka bangila ban sem na ka tu benta ka puli menne kalong la dangi pai sya ka tu ka khot ka ban riu u Joshua ong kum ni u Joshua ula kren ru hagiling do u da ong tu ya ra ka senduk ka jutang bat lech siliang haswa upai ba tu ra ya ka senduk ka jutang bat to lech siliang haswa upai ba kabenta ka baning kong ka bau Joshua ulale kalong ban ailat bak senduk ke jutang ke jong ublay kan ya haswa jong upai ba kani kalong kamat ka baning kong kau mut ba ai bak jingalam ke jong ublay kan lech hakmat ka jing mut kalong ba ublay unong yalam ban pai show ublay Bahai bau blay unong yalam ya kaban yalam hakmat ya ta lenti ya ka bangi ngi 4 Julai menoru kini kelong kejing angnut kejing kwa kejong Joshua abangi pai syakani ke benta ngiyo ngi so thu ba kejing mot ban ong ba kesenduk kejutang kan le hakmat kalong ru hakabedei ba ngidon ru hakaliang ke jong ublay ba ublay ulej haswa jongi bat mangi gilong kita ki babut ya u bat haba ong bangilong kita ki babut ya u lani ki nong but ki jong u ka thau ru ka bangi ngi ko ngo ya ki an ki hukum ki jong u ka thau ru ha ka bangi ngi pendem ya di hapo kamon ka bakhu ki jong ublay kejeng pendem hakamon kejong ublay kalong kai ke ka ublay uso ba bawat utra Yesu bolong khun jong ublay ru upendem hakamon kejong ublay ngigen mau ka per ket semani hawa utra Yesu ulalej ek ban duai ringkat kejeng ling kejeng pisah ka bejur abaw si song thu ba ka khuri thang ka khiatam ka ba udei ka ban di ka khuri hakabla bu ya ka pop ke jong pi baro hapo janta ka khuri usang wi ka jengkit ka blakhia tham bong to ai ba kan khuri kan light no nanga hen rei ong pat om kamon ka jonga ukun ujong ublay upendem hakamon ka jong ublay banlong katkum kamon ka jong ublay ki pra bangit beit habangi jam choni usnem ubthamai don sibon ki plans ke jongi don sibon ki jing modur ki jongi ki jing angnot ki jongi ke bangingi kwa ban pendep ling bau news nem arajat arpuwe lagalong hak wede ke puli ke puthi lagalong hak wede ke kam ki jam lagalong hak beta bo pher jo ke jing ke jongi ni don ya ke benta ke bangi angnot ya ke ban pendep ling bau news nem arajat arpuwe tabangim tep kumnong ngila ban pendep ya kata Namar galong galenti ke batmai ka bangi hapaniat ngila yo amat yo snem arajar po badan cibun ke bangi dai ban pendep himringim sula ban pendep ya kata namar kata kecing angnut ban pendep ki kam song hanga simet kam song hangi gibreu
bangila ban pendep be kata Henry ke syong hagamon ke jong uble dan ki baong ni usnem arajar arpuwe ulong usnem ubanang kham sniu ni usnem arajar arpo nyem tep ban batai kata dan ke betu ban yo iru ki news yaki kubor baong ni mutation jong ni covid khat khandai ulong ru ubakhlain dan ni covid-19 mutation ru long dan ni to khun jong ni covid khat khandai ulong bakhlain pha bal bokloi ban safria kumbalaja ki wei pat ki banta jong ga ri jong ga perthei kham tam hang the po yu ke ke banja ngim tep ong ga tu jing rai pasan spa pra ke banja ngim tep nei tang ga wei tep bang yos ngau ka kentien ka ba uble undon unyalam batngi ong tu jing rai ka bang je rai tu yalam yangi ku kenrat kat bangi dang nya saprang hagilen ti bat kelan ki bangi ya kendu lang ki le ka do bat men sia menta da sibut sun ki jing pensoi jong ka perthei ki pendap da jing bom hon ngi dan kam ya ka jing yalam ka jong uble bangi jam sekan usnem utmai gelenti ka batmai ban ngi ngai scam ba bangi jam jong usnem utmai walangi dhap nya kendu ki jing kendu ki kumno ru la kalong ke jing kendu ke jong hi ke bala banwan ra ya ke jing kemen ke jing so ba la kalong ke jing kendu ke bangi yo amat ya ke jing pang ke jing so si ke jing kuslai ken rengi don tang gawe bagata kalong ba bangi don na kaliang ke jong uble om don kanun ka bor ka bala bani le persya om don kanu ka bor ka bala ban penia klat yangi na uble rea bangi don pat uble unong lem bat ngi bat uble mauhi unyada bat unyalam yangi kabar pat kabau Joshua ukuran hagwedai bat ki khon Israel hapadeng jo kata jing sedang ke jong ki bania ya ta lenti ke bathma ladangi phai she tu khat ka basan ongom ne ti Joshua ong ho pat ba tu pen gentang ya la dia nama la shai utrai unle ya jing pla hapadeng jong pi kabar pat kabau Joshua ukhat yanga ya pi ya ki khon Israel barok amut balong bar kumjur galong gaju kubor ka khat yanga ya pi babang isdang ban lech chat kalenti ka bang impat juyat meno ru em kadon kam yanga badia pilang baro ban pen gentang habang i phai khendiat chane gentien pen gentang kani ka gentien pen gentang ka thau ru ka gentien pen gerpang ka jingmut jong jing pen gerpang kalong ka por habang ini ya chane usnem ubutmai ya ka bang ingin pen gerpang ya la di simet bagata kajing perpang kajong ia di simet kalong haka bengi wat ya kata kajing ada kajong ipat ublay banang kham jan ya ublay lesi ka snem ka balai no ngila kham long jai na ublay mata snem ka don kam ya ban kham jan ya ublay lesi ngila ju syakri ya ublay ngila ju penso bhai ka teng ka bakho kajong habangi jam sinu snem pathamai kadang don kam sisu banang penthamai la di bangin ala ban ya syakmat bagaimana dia kebas kem baru belai what happening si bon ke kagantian penggentang kalau kata kajing pengerpang kabangi pengerpang ya dia kejaya dia kejongi baru belai batkam kot tahada kajing mut jong ni gantian penggentang ru ke dei ru bagajing mut jong kajing penkot kawalong kajing dawa kau belai dawa nangana pi baro bangi dan kampan penkot ya dia om judan unu brio ubat hiat ke jahan ke bathmai ke jong on ha bolo thep ban ula dep ban thiat ke jahan ke bathmai on la poi haye usu lao be to ke jahan ke barim badu phong be to ke jahan ke bathmai henry bon sien ha bangi thiat ke jahan ke bathmai jaban phong ke jahan ke bathmai ngi da sum ngi da sle eladi bat ngi da pen khoi phai eladi ha bangin sa shim ban phong ke jahan ke bathmai ban lek chau snem ubat mai ka dan kamru yangi yak ban pen khoi ya la dia ka kitab Isaya ka ban kelenong ban kong ka khat re ko ong to saj phi pen khoi ya la dia bret no ki jing sniu ki kam jong phi nak khmat jonga ino ya ka bele sniu ka
Kini kalau ke ang nuot ke jong oblay. Bangi ngihap ika ban pen kuit la dia ban klet no ya ta ka basniu baro. Lesi ke snem ke belit no kalau ke snem. Ya ka bangi ngila le ke ke basniu ngila pen so si ino. Bagadan kam yang ya ka ban bret no ita ki ke baro. Ban pen kuit ya la dia. Ong David aka sam ke basan puai ke khot ke ban nyau. Tu pen kuit yang Dau hisap dengan langkut tu saja dengan kamli ya kayo tu pun kut yang dau hisap dengan langkut tu saja dengan kamli ban ya kayo usim David usong tu ya kajing long kajing em kajong usong tu ya tak kajing kajong oblay ulah ya berkata kajing kajong oblay ka keren ya ke ba ulale ke ba long penban ke jing pensau si ya oblay ba usong thu bo don kam ke ban kala ke ba mot ban pen khuit no eladi ba kum tau la phai sha oblay ong to pen khuit yang dau hisap ke ni ke jing pen khuit ke long ru ke ta ke ba pen la pa dengi ban yo ke bor ke ba themai hoi kala ban long ke ni ke snap arajar apong ngim chum la le ke no ke ba sniu dan mereka dan kami yang ipat benang pentemai kecing ada kecing ipat ublay nak kapor sekapor. Wang David itu kesam besan puai ke dekat ke besipau tu pelong ke dok nuat ke pentemai apa jonga ublay batu pentemai yang kemen sim ke bebet apa jonga tu pelong ke dok nuat ke pentemai apa jonga ublay batu pentemai yang kemen sim ke bebet apa jonga kene kelong ke bentar kabau Joshua uang iki paj ba ela diru bantu ngin pen gentang kenang ba kata kajing pen gentang kabangi pen gentang ela di simet kajing ada kajing ibat ublay unle iki kam ki bapla nak banta kajing im kajongki ublay unyo banle yaki kam ki bapla hakajing ya lenti kajongki ki prawait biit kelong shisha kumta bat kumno kita kikam kita pelagi ja kedau kelong bau blay uyat ringkat bat Joshua bat kibriu kijong kejing lai kejong Joshua bat pelong ye kibriu bakin but bat burom ye kesenduk kejutang bahkan lek hashwa jongki ban kejing lah kejong kibriu ki konisel ban penggentang ya le simet ki yo pat sakawai ka bon ka kam kraw bagata kalong ya kejing golar kejong ublay bagata kejing golar kejong ublay kalong ba ublay undon ringkat bat Joshua lembat kibriu kejong la dagi phai che khot ka banyo ka ongkum ne bat utrai ula ong ho Joshua hakan ga ngan sedang bat pen kraw ya me hakmat ki Israel baro bakin yotep kumbang la don ringkat bat Moses kumta ngan don ringkat bat me kajing pai shoblay kajing wat ya ga khmat ka joblay baublay unong ya lam jonga jong pi hanaga snem ga batmai kajing pen gentang ya la di simet kajing ada ka jongi bat ublay kata kawan ra angi ya ka bor ka kraw ka baublay ukular ka ban ayangi bagata kalong baublay undan ringkat bat ngi hapdeng jo kajing ya lenti ka jongi how new snem over thamai kumbah kalong yu Joshua ublay ula ya ringkat bau Joshua hat kajing ya lenti ka jong u ya ta lenti ka batmai ka bampat jia meno ublay ula dan ringkat pat ki ba om tang ula don ringkat nri ula le ru ki kam ki ba phala ba ka wei ne ki jing phala ka ba ublay ula le ka long ba onda bala poi ha Jordan ka ka bala dap halo jong ta ka wa ka ba pelong ka ba ki ban jam se siliang nri ublay ula le ka kam ka phala ba ula penkat ya ka ta wa Jordan arliang ban pela iki kon Israel ban ya ling ba la ne ban kam se siliang jong ka wa Jordan ki para bai bet hatung nim ang nut mo mangin yo amat de ki kam ki ba phala ki ba ublay un le ka jing em ka jongi
Ngin jam shoni usnem arja arpuway. Usnem ngi bangim pat juyat menoru. Bal bangim tiap ru ki Jordan ayu ke bania kendo ka jeng im ke jong ya bangim la chu ban jam sesiliang. Ki balong ke jeng kang lat kang lenti ya ka bangim la ke ban nang ya cakmat. Ngim tiap ki Jordan ayu ka bangim ya kendo. Ndai tanggawe tiap. Baladang ila ya kaban pengentang ya de ban pengkerpang ya de ka jeng ade ke jong pat ublai. Ublai ukular bandoran kat pat ngi. Bat ban lek ki kam ki pala ke jeng im ke jong Kembau la pela ikon Israel bani jam sesiliang jeng awar janan. Ngangai scam ru. Bau blay oni Arab ya ngai. Oni Arab ya pi. Bangila ban jam sesiliang. Walaki Jordan ki bakum no kumu kinwan. Hakane kalenti ya ke batamai. Ka bangim pat juyat jong news nem ubatamai. Kejendon kat ke jong ublay. Kepala ya ngai pi. Ban jam sesiliang. Ong tu kucing ruai, ringkat bau jisu ngam jus ngau kenja, lok perthai kendu no uniti unsa, langadai banyai ru ling babun jengma, ringkat pat ujisu ngajulong skem baha, lembat u jing ngau tieng ladu, ringkat bat ujisu ngam jus siap tieng syu. Kejeng ringkat kejong ublay, kapela yang ayah pigi pramui beit. Ban jam show news nem thamai da ka jing snow comment ba da ka jing snow scam da ka jing siap ti da ka jing up da ka jing kermen ba ublay unlong ringkat bat nga ublay unlong ringkat bat pi ublay unya lam yangi unlong mau kalenti ya ban kedau ya na kalenti ya ka bangim pat jia meno ki barawi it kedon kam namar kata habangin pai sya ublay banyak selok pat ublay banwat ika kamat kejong habangi jam sya ni usnem wathamai lesi kendan ki kap jong jing im jong pi ki prawi bi habangi jam sya usnem wathamai bang ni kendu itu ke Jordan ki bakum no mereka dan kam ban le sya ublay ya thu ba ublay ya ke jing syam ki jong ni hanu usnem wathamai ublay hi un sengap baca skor bat unyarap yangi ong kutu kecing ruai ke balai spa nyop kendai jong ke HB haba men siam ka suai bat terkong hapo sengiu jong don ke jengkat tien ka pengat bat umpo liu ki basngur unong pen im usyong hajan kat bangya selok lang langan persyang ngam la yathu yakitin selok batyang tanggani ngatip ngayathu la jing kuslai bat jing tieng u syashko da jing iet bat yanga upen soba to ai bangin jam sho news nam ubthama da kata jing kermen ke bakrau ke badan hangi bangin long ke bas kem bat yaine ha ka jing ngai ke jongi bau blay bangi mani u blay bangi sakri ulong ma u kalenti ha ka jing ya ke jongi how news nam o thamai dalangi pai shek gospel yo niskil nang khat sao kad khot ka ban riu utra Yesu ong nga ubalong kalenti ka jing im bat ka jing sisya nga ubalong kalenti ka jing im bat ka jing sisya namar kata kadan kami ngai pi ki prabi habangi let habangi yo en ka sngi ka baning kong jone usnam uthamai tungin IT simet hau blay ubalong ubakrau bor unong yada unong pelat bama uhi unla ikabanya lam yangi bangin yad hakane kalenti kabangim pat jiyat menuru ublay na kamta ka burong ko amen to ni ka puar pat haswai ka ban pinkut no ikan ka program na sobhai ka ban kerpat si wei pat ni ki kun samla po jong ka balang i mesia phila khamti jerwa bat ki perlok bain ai je ka jong wai kerpang ke jongki
ban sang pat sa go way kasi ya lagi kmat nga phai ban pan bor na mi atrai ha jing dwai ha ka jing tlot priu nga bun ki jing ba kla ba yo nga pen mong ya ki way ki lok jong nga hi kaya nga atrai ba nga nom hap ha jing sneal jing thala hi kaya nga jing jam no jong mi jing sa ba jing shem pang ka jing ya sha ba jing in ru di ban peni sha ki we nga nang oh ha ki tiang nga klan bat ki kam ba nga le ba ya do jong mi ngang ting shan kum sharak ba me ki ja jong nga try tu ya rap ban yan halan ti ba pa ki ti jong nga ai ba kin kne ba shakri tang ya ka jing ba Blood yang ina baro ki just new Yung apen mong yami but pen snew Ya ki way ban Hikaya nga man kasi halan ti hok jong mi Nga nong klan Hikaya nga jing jam no jong mi Jing saba jing shem pang Ka jing ya sha ba jing in ru di ban peni sha ki we nga nang oh ha ki tien nga kran bat ki kam ba nga le ba ya do jong mi ngang ting shan kum sharak ba me Jing shisha ai ba u men siam ba ko jong mi on shong bat un hi kaya nga am shin tor jong nga kanom shu ko lam de ba ki we gin yo te bat yo i ya jing ya pe shiki we bat ki feel bang no ha sang man kasi Hikaya nga jing jam no jong mi Jing sa ba jing shem pang Ka jing ya sha ba jing in ru di Ban peni sha ki we nga nang Oh ha ki tien nga klan bat ki kam ba nga le Ba ya dun jong mi nga ting shan Kum sharak ba me Nakman nga pai Hik sa chong nga tra Bat gik tiru din Jing mo jing perkhat Bat ka shin tor jong nga Baro pat I can long jong mi Tôi không lấy chỉ buồn ya từ chừng ruai ya kalau people ai ya pada jongi kalau long ke chừng ruai kalau pun kan mau yang hilang baru bagi kom ki khon ke jong play ni dan kam ban bu jing duai hau play men miet pat men step ban pai show play ban wat ya ke alam ke jong play bau play unia rap yang ni bakum no ngila ban yahat yau news nem wa thamai Ublen kerku nak kamta jong pi, ki parang ke jong pi ke bayar wai rengkat kan ke pon. Baru ublen unang pacak bon dia pi. Hak jing persang ke jong pi. Ya ke ban sam ke hubor ke jong ublen.
leng ba kisur jengwa tene ka por ngini apen wai no ini program tu ngin lej hau ble ha ke jengduai kumni au ble bok pa jeng yi phap nang ni ai ngu emi au ble nak mtan ka por ka wangi yo ini ka lat ya ka ban pai chika tien ka bakhu ke jong me ban ngap ban shas ko ru kisur jengwai leng baki khun ke ba ye jong isnei na kata au ble ya ka ban ya rap yang ni iwe pe iwe ba bang ni jam shoni usnam otma to ai au ble bangila ya ka ban wat ya ka khmat ke jong ba kum ju au ble bangila ya ka ban pen gentang ya le dia ban pen gerpang ya le dia abang ni lech shoni usnam otma kenang bagi au ble ke bangi ngem tep kum ki bangin saya kendo ki bangin saya syam bat ki bangin siya ma henrengi dan kata ka jingkermen ba mami men om eno yang ni mami men long uding do bau shan do ubani alam ya ka jing em ke jongi mami men long ka kut ke bas kem na ka manta ka jing em ke jongi kum ki khun ke jongi namar kata au ble isnai ya ka bani rap yang i we pe we abangi jam chen ka snam bangin yo snow au ble ita ka bor ka jong me hi au ble ka ba ye krishan au ble na ka we ka step shaka we ka step na ka we ka sngi shaka we ka sngi bar ka ba why no jong ni ka program to da ai ba jeng ka ba biang ka jeng skris butrai ka jeng ba ka jong ble pa ka je slok ka jeng patengan ba jeng chai bor ka jong musim ba ko kini lai we ka jong sa ring kat ba ni ba kriu ngai ki badan hang ni ba ka leng satlak ka perthai ki mani ba shakriya me nadu menta bat chadu gubam cukur amen